Sa sisin pat ngi aingu eu blay. Penyo yang ngi pat ya kani ka step ke basuk ke step ke bakamen. Pediang sunga baha. Bat ai ku blay ru. Na kamta jong pi wei pi baro. Ki perlok bat ki paramensim ke bakodor. Lengba kani ka program ka bangi ong wan ban maneh. Ka jing puson ha kani ka step na ka ktin ka jong blay. Ya phailam bat nga. Sa kitab Isaiah. Kalanong ka bakandai ka dakot ka ban riu. Ka ktin ka jong blay. Ka ong namar hangi lakha ya ukun. Laay ya ukun hangi. Te ka jing sinsyar kan long halor ka terpeng jong u. Bat on khot ya ka kerteng jong u. Bapla unong sela ublay bakraw bor. Kupa bom jukut usim ka jing suk. Habangi ya keren. Ya ka jing ka ya utray jong Yesus Kris. Nga tips kam babaro. Ngilayo sngaw. Kam tamangi ki Kristan. Nadu ki barit, adu ki basan. Wat, let's say, kiwei ru. Kila banyo sngaw. Lingba, ki syakri ki jong blay ki baper. Sapang kani. Hakani ka step ngan siyem tayo tu ki benta. Ki bakam siya din, ki baong. Bat, on kot ya ka keseng. Ka jong ubapla. Unong sela. Blay badon bakraw bo. Ukpa bom cukut usim ka jing suk. Lor kani ka benta. Kapang jong ka jing puson lingba jong kana step kalong. Ka kerteng halor ki kerteng baro. Ka kerteng halor ki kerteng baro. Uprofet Isaiah lani inong tu lupa Isaiah. Uya tu lupa ya ka jing ka ya Yesus Kris. Unong pen im ujong pi bat ujonga. Ubalong unong tu lupa ujong pi bat ujonga. Namar kata utrahi unai kadak hapi. Hakmi kathe suti kan pun kun kan karu ya ukun. Ong kaktin ka jong blay. Ka gospel ka jong Matayos. Kalanong ka ba ar ka dekot ka arpo ar. Kaya tu yangi ulaong ko Joseph ukun udebit. Wat shifting ban sim hame ya kameri ka tengah jong me. Naba ita iba lapun haka ilong na umensim bakuy. Kan karu ya ukun. Men khot ru ya kakerzeng ujisu. Naba un pen im ya ki breu na ki pop jongki. Naba un pen im ya ki breu na ki pop jongki. Kadekot kabar paar lalle ya kani baro te ba kumta un pendep ya kata kaba ong utrai da unong ya tu lupa. Ki perlok bat ki paramensim ke pekodo. Om don da uwepat. Hadu menta ban pen im yak ngi ki breu na ki pop jongi. Ban pen im ya ki breu na ki pop ki jongki. Lai tang uni ujisu ubaki Kristan ki syakri. Ubaki Kristan ki ngu ki dam. Baki Kristan kimani hadu menba nadu menba penlong ya ka persai hadu kani ka spasnem ka bangi im mentah detang kani ka kerceng ka balong ka kerceng ka bakraw bo ka kerceng ka badon bo ka kerceng ka bahlor ki kerceng baro naba ki bangit da ka donut da ka mensim bat ka jing im ka jongki.
baro on pen im yaki. On pen im yaki. Apostol Paul sikirum sipau katlai. Namar unu baro bakot kerpat ya kerseng uturai. On pen im yau. On pen im yau. Kipra mensim kibakodo kiconga uturai. Kumbanga ong hasua ba om don da kawepat ke kerseng hakani ka persai. Ke kerseng utra Jisu kalong halor ki ei baro. Ka kerseng ka cong utrai congi Jisu Kris kalong halor ki ei baro. Unong ruai sia mensim usngau tu ba ka kerseng u Jisu kalong halor ki ei baro uruai yakini kentil. Om don haka persai baro kat u Jisu bangin yero. Don hau kaspa kamkor do ya kaspa boneng ba halor. Jisu long ka kerseng kalong cinghun ka boneng. On yai ken mau ya ka junom. On dadu kaspa bat burom. Ngisngau tenat sibun yakini kentin. Kiba unong ruai sia mensim uruai. Ki perlok bat ki mensim kiba kodor ki conga uturai. Hakini kisngi kiba menca kiba ngingiim. Ngioi ba don sibun ki mensim kiba kodor. Don sibun ki cintau kiba kodor ki cong blay. Hakani ka pertai bat hakani kisngi kiba ngiim menca. Kibangim siam la sngau tu, kibangim siam la siam pangshu. Haga cingmut ki cimperkat ki jongi. Haga cingim ka jongi. Ba ngila penlong, ngila penkrau. Ya ki ei kini ka jong ka pertai. Ngila kentiu nam, ya ki ei ki jong ka pertai. Ngila king kordor, ya ki ei jong ka ni ka pertai. Ngila syakri talano. Ngila krau no ya ki kerteng syakani ka pertai. Kiba da kakti kaconga kakti breu kacong pi kakti breu kacongi ni penlong yaki ni tau yaki ki pramen sim ke bakodo kamlong kababiang yangi bangin lek komta kamlong kababiang yangi ya kabangin kentiu nam ngin pen krau kerteng ya ki ding ki sej ki merat ki mereng ki lum ki wa bat ki cing tau hakan ik sla pertai lane ya unu breu uba umla man pen im watang ya ibarit ba umla ban lai watang ya ibarit ramen sim ke bakodor ka kubor ka cing puson hakan ik step ka pen pai ke cing mut cing perkat ke jongi ya ka ba ngin pendam ya lade ngin penret ya lade hau ni kain usim ka cing suk hau ni kain ubangi ong uba pela unong sela ublay uba don bor usim ka cing suk detang uni ubalong halo ki baro namar kata ki pramen sim ki bakodo ki jonga haturai Apostol Paul syaki Filipi ukot yangi hakat lenong ka baa kadekot ka besipau bahaka kerteng u Jisu kakosiu baro kan yo dem krup kijong kibahak kibeneng bat kijong kibahak hendau bat kijong kibahak kepo ka kendau ken to blen kurku blen yarap nakam tak burang musu amen to idoai ublay ubaka beneng kalong kacikasong ke jong me
Bat kani kasla kendeu kalong kacakayu kecat kajome. Melong utrai pat ublei ubahalor ki ublei baro. Ni aingu ya me kendrat bai. Ya ka bangiyo ban syakri, ngiyo ban manedem sim, ngiyo ru ban penrit yalade hakmat jome. Da bangi sengau tu bangi long tang ki cing tau ke bokodor ki jome. Blei me dei hok ban yo mame ya ke burom. Bat ke cing ero. Nangi ki beriu, bat nangi ki cing tau ke bokodor hagan ni selat cok percaya. Try namar kata, ngi duai ling ba cong kani ka step kendat be, yo lese don na manu na pedeng cong ki mensim ke bokodor ki congi. Ki lebat kentiu nam, ki balak pen kerau, bat ki balak pen halor ya ke kerseng ke cong ki e cong kani ka percaya. Try to keren mame, pen sengau tu mame ablay. Ya ke cing im ke cong ki, ya ka bakin pai same ublay. Balong halor ke percaya baro. Konrad melawan kenang sene ke percaya. Ban long sisa, ban uta bahalor jike iki baro. Konrad limba cong ni kapo. Ngin ai ke cing syakri yame, ngin pen pai yame ablay. Bat limba cong ki iki baro, ngin pendem hakmat jome. Nama melong sisa, ukota ki ko siu baro kanat kindem krup haslak cat ke jome. Tribe jarap yangi, yalam yangi, limba ki por baro ka cing im. Ya ka bangin pendem same. Map ablay, ya ki cing bom la ke cungi baro. Sengau ka bangu limba kani ke por. Ka kerteng cisu ngi doai. Amen.